Ka Office District Horticulture Officer West Chanti Hills District Joain hakasngi palik lapelong ya program nakabentaban penirong penirup ya ki chur ki sentio ki school bat ki mar ki mata jing thu jing tep baper jongki nongrap na po West Chanti Hills District ya kani program lapelong hambaran football ka Marian Hills Higher Secondary School Joain hakani kasngi ki nongrap na ki block bat ki shnong baper ki lawan ban peni ile ki mar rap ki jing thung jing tep jongki ya ka ba ki lapen mi hagi ki per ki para ki jongki nakadaw jong jik pinwit jong ka klam COVID-19 bat number ka bomdan kali kamay siya po West Chanti Hills kumta ka jing po jong kinong rap hakan ni jaka kilong tang khanjat ngun lapenya ya kani jing lang da ka kong el lakyang kapati ka project director ka ETME kene ka jing rap nakalyang sarkar ka long license ta license pinyo ka support pinyo ka jing rap ka assistance na ka sarkar ti hakasnem ka basaw long pihak dalam dia pihak dia pensai pihak dia ya senghi ya penmi pisahi ya para ki member santa and then kan dia kalau isnam baka support ke sarkar hakasnem ka basaw hakasnem ka basan hakasnem Henrik bakasha khamat pide ban yang hinaladi takadaw kata jing ko jonga nakaliang sarkar ba pide ban long gibateli